Bakhuid, Tongin Duai, Nagalinda, Willi First Karbani, Benyogin Koi Jinkia, Duai Nagalinda, Lakarshan Borlankar Konor, Benyogin Koi Jinkia, Duai Nagalinda, Sni Born Dakar, Badega Sni Kajumi, Duai Nagalinda, Kinja Shai, but Badon Bo, Belborn, Kinsai Bor, Nagabinda Gajinga Gajinga Kuhalo Jogi, Duai Nagabinda, Femio, Hayo, Badoka Gajinka, Jimpanga Jinshito. Ada nomor lain spa lagi sama. Koparatong es ngongu yau trai na gabinda ga negasngi nginangai tia ga jing dumush meshi mechongi bangin karpadi yau trai ben penslay engi daga borjong ga negi ukirish Bakhuid ha kerteng oppa barukon barumensiam Bakhuid amen ka jinga e jongo trai jongi Jesus Christ but ga jingi jongo blay lembat ka jinga silak jongo mensiam Bakhuid kindon rengkat bat pi barra Rengkat berpiru. Kohiman ko para ngidang yosno na ka kitab Isaiah nungya tulopa au trayu ken daitno ya ke jinkinia tala jongi bri barra bad udang kindu ya upait Israel lempa Isaiah nungya tulopa baki deban ino ya ke jinglong jonga pop ka jingim jonga pop de ke jingim jonga pop ka kanglar ya ke jinggarku ya ke jingaye halo jongi bonsin ha ka jingim ka jongiru kadai ka pop ka kanglat ya ka jinga even seiso lesengi longi ba duai lesengi longi ba duai no bena bun ke baro henre kita baharo kinum seiso larangi jid ben imha ka pop tongin kan dai de ka pop tongin pan map naga benda ki jingsni baro kabangi im kabangi le jisu be id ngilong ginom pop map yangi site kud yangi daga jingis ne ka jame nga pala au play button board barro padi happy ko himen ko para bangalale pop shibun e dagi jim parkhat dagi tin dagi kam dagi jingle klet daga jingle pala janga daga jingle pala janga daga jingle pala bakrao e janga namar kata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabayaisa katezoti ya ki angel bakiri koi bad yapi ko himen ko para banduai na kabinda jonga how try oblay jongi oblay badan bor bar winis ne yangi badandala map igi pop jongi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Try can rock oblay isne yangi Try can rad ko play isneyangi Kristo ma ko Kristo ra ko nong peninjong ipenimyani Try can rad ko play isneyangi
ngin nia duwai ngiduwai nagabinda ka jingai ka jingarku halo jongi bara banyo ka jing koi jingkia banyo ka jing light luit naga jing sni bara kopa ubaha bening ka jing shai jong ka jing shisha jame kayalam yangi haba ngi late sha ukris ai baki to baro ki babut yawo kin tait na dong shadong ya kata baro kaba parsha ya ka gospel ngi pan ya ka ne daw jesu kristu trai jongi uba imbada basan sharbat me lembado men siem Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing puli nak kitab Isaya kalnong kapaningkong kadukhat pau hadu kanyo. Hasngap utray Ukren kunong sensyar ka Sodom. Tusha ashkor ya kaanyo blay jongi kunong Gomora. Banlay yangi yanga shibelin ba kijing kanya jongpi utray ukali. Ngalangya shon ya kijing kanya thang daki belang bat ya kaklen kikon masi. Ngam dahon ya kasnam jong ki masi kertong ni jong ki kon lang brod ni jong ki lang shinrang haba piawan pa wakmat jonga manusya bakhot ya pi banwan ya kerdem ya ki phalau jonga wat wan ra shu ki jing terwa ki bamlar kam yanga unai thamai kasabat ki jing seng ba ngamla sha shu ya ki jing bamman ya ki jing le rong ngala isi khat ya kinai thamai bat ya ki sngi le nyam kerpang ki pendek yanga ngamla sha shu yaki haba pikiner ya lakakti ngapai khamat no shawe phila ban pinboni ki jingduai ngam tre ban sngap ki kti jongphi ki lati tirbe dakasnam khesat yalade ki pin kho yalade wengno ikam sniu jongphi nakhamat jonga kenyo ban le bomman tu hikai ban le bha tu yale ban imhok tu ket ekibasha ban ben tu kan pham ya urai tong tu ya dai kiriu kan thei kaktien jong trai Sungguh ya ublay. Nakasam sanpau ka number news pa lai kun trio.
Nabaga hima beneng kalong kejongki. Alleluia. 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 Utrai undon rengkhat bat pim. Ringkat Matthew. Kajing pule na ka gospel Bakhuid kat kum Matthews. Kabrom hami ko try. Watarai bangalawan lam ya kajing suk ha ka pertay yem. Ngam shimlawan lam ya kajing suk Henry ya ka white lam. Ngalawan ban pinyashut ya ki kuon shinrang bat ya ki pa. Yagi kuon kende bala ka kumi. Yagi perasa kurim bala ki ku yagi kiau kurim. Ki Nongstoin ki basini yutam jongu buriyo kirlong ki bahaying hasem jongu. Uta ubakam I yala upa ne la ka kumi bat iyanga banyanga dawa banlong ujonga. Uta ubakam I yala ukun ne kakun banyanga dawa banlong ujonga. Uta ubamba yala kadempana bat ubabud yanga dawa banlong ujonga. Jaruba tengkai yala kajingim undu yaka. Jaruba pa yala kajingim nagabenda jonga untengkai yaka. Uta ubapediang iapi upediang ianga. Baduta ubapediang ianga upediang ia uta ubala pa ianga. Uta ubapediang ia unong lang tin ubale nemarba ulong unong lang tin ubale unyo ya kabainong jong unong lang tin ubale. Uta pat ubapediang ia u rihok nemarba ulong urihok unyo kabainong jongu rihok. Sisya nga ong hapi. Uta uba ay shikuri ka umdi ha uwe na kini ki sinran jonga na marba ulong usinran jonga kalempep unyo yalaka laka bainong. Yanda u Jesu la deps neng yala ki kadar ngod ki sinran ulammi nakataga jaka badula leit ban hikai bad ban yala hagish nong jonki. Ka gospel jong utrai Kajiro emeku Chris. ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ. Ngilayos ngo naka kitab Isaya nongya tolepa ba uble ukran kor sha upaid ba lempa unongya tolepa. Kibriyo ki perkat ya ki jinkenia jonki kilong ki ba penhon hakamato trai. Kibriyo ki perkat ya ki jingdawai jonki kilong ki ba seiso hakamato trai. Kibriyo ki perkat ya ki jingriyo balay jonki kalong ka ba seiso hakamato trai. Henry ublay uong kine baro kalam seizo lese pila ra yagis nam jongi mrad shakamat jonga Henry kalam seizo badu trai kadau ya upaid ba kae kadau bagi jinkinia ki jingtuai jongi kalam seizo namar kakati jongi kabit ya kapok. Badu trai uong vengno ya ki kamsuniu napadeng jumpy kabamut naki ingasem jumpy naka donu jumpy naka jinglong jumpy ladang im treban vengno ya ki kamsuniu jongi ki jimlin basuniu jongi ya ki pop jongi utrai unumla ban ngohun halo jongi. Bona padang jongi ngilong ki ba pendat iya ka niyam ka rukam. Henry utrai uang rengkat bad ka jimpindat iya ka niyam ka rukam ngidon kamban itmi yala ka jong ka mensiyam bans ngawuto hadukat no ngilong ki ba kuid ha ka jingim jongi.
Utrayu ken koridor palat ya ke jingkui jong ke beriu banya ki kamba bun ki le. Bun ke beriu ki kalain ban le na mar ki don hala ki jong ki sap baki le bun ki kam kilaban le marwai ru bun ki kam henry utrayu ong lada pimdon kata ke jinglong ka Bakhuid ha ke jingim jampi kita ki kam baro kim mentoy ye hakama to bleben pin huniawu ya ki kam marwe kalam pin hun ya ubale light no ya ki kam balle da ke Bakhuid tingi don kam ban snautu ya ke jinkordor jong ke Bakhuid ha ke jingem jongi haba utrai ula kren lemba u isaya nongya tulupa vengno ya ke jingsinyo napadeng jongi utrai uang ayu Bakhuid yalade Bakhuid yalade wat ye kibriu kibara ye kisnam jongi mrad hakamat gaduan gadupa kim treben Bakhuid kim treben ino ye kapop bunsin ngidon na pedeng jongiru kibriu kiba im hakapop babon jai lese ki pindep ya ke rukam man late mas lese ki late nagabinda ki jingduwai babon jai henry kaye kaba pintut kangla dia pi ben yo ma dia ke jingai ke jinggerku kalong ke jingbam tre ben ino ya kapo kibriu kibadon jingede basiniu kim tre ben ino ya ke ta ke jingede basiniu kibriu kibashong lese ha kapop klim kim tre shu ben ino ya ke ta kapop klim kibriu kibashong ha kapop kim tre ben pinbe nangta ki duwai ki perta haba wan ke jinge babon jai lese kalaban long jimpang kalaban long jingshitong bad lese ki leit paterwa mas banong ko jiso yarap yang namar ngapang henry yala depa ki im hakano kadur the don bon ki beri ki perkat hoit ban pinyo ya ke jinga bat ke jingker ko jongo belai shule no ya kim kine kam henry jisu ong kumno kinem ke rukam marwe kamla ban Bakhuid yangi nagataka daw ulakran syai kadar pira iya ki snam jogi mran henry ngam sno hun satia ya ke jingkin ya jompi kaya ka bautrai kun kaya ka bautrai usno ba halo jongi haba yo ngidon kata ka jing tre shitam ban ino ya kapap ban im jingai no na kapap ban isi no ya kapap ladang imdon kata ka mensiem ko himen ko para wat num kemilen di ben yo jingkerku nganum karne ye ya kabat ngasno henra ya kabalap hakatino trai hakaju ka dur ngiusno jisu ong haka gospel Jesu ang ngam shimla wanra jingsuk henry nga wanra ya ka white lamb jingsuk barra mangingi trang ya ka jingsuk ngi duwai haki inga sem jongi bandon jingsuk ngi duwai baka don jingsuk haka jilla jongi haka ri jongi ngi duwai baka jaka tre jongi ka don jingsuk henry Jesu ang nginum yo jingsuk ladang im treban pedang pura ya ka gospel white lam hangne kalong ka gospel white lam hangne kalong ka tino bale white lam hangne kalong ka borba Bakhuid jang ka tino bale u Jesu hikai ya upai di Israel ya ki apostol ya bar ki bayalum lam ulahikai baki deben kala ka bamut ka kubor kalong ban kala ka bamut ladang ngim kala kabamul ngim laban yoia ubale markamat nagataka daw haka gospel jong Matthews ki haba san pra ngiyusno sukki Bakhuid ka donut kin yoia ubale bad hake chinginia jongi ngide mandon ka tage Bakhuid ka white lamb kalong ka bor ka ba Bakhuid yangi ka katino ubale ka Bakhuid yangi ladang ipdiang ya ka bor habangi ong kaktino bale ya ka jingi kai baro ka ba Jesu la ai hangi lemba ka tin bad lemba ka jinglejo habaula play ya ka snam kalong ka bor jang ka white lamb habaula shashitam kalong ka bor jang ka white lamb haba ukran ya ka tin jang bale kalong ka bor jang ka white lamb ka ba Bakhuid yangi
But bon sin ki beriu ki kuaban Yesuk. Don ki beriu ki bakuaban Yesuk. But yalong paralo bat ka pop. Henry Jisuang pide ben ra ya ka white lam hakata ka jingade. Lada ka jingade paralo jombi ka yalam ya pisha ka pop. Pide ben ken mau ya ka tin ubalay ka gospel ka kubor baba ka hikay kumno iyangi. Long kalong se ban im hakata ka jinglong. Lese don bon gikon chongi kibam treban penpay wadia ka sacrament jinkun di kurim hadin baki im bon snap hato pila wandra ya ka white lam hakata ka jingade jumpi don bon gikon chongi kibang ngop haka jinkirni ba bon chai hato pila wandra ya kata ka white lam kabau jisu kedaw hangi haka jingim jumpi dese piyong akwaban im suk ngam kwaban penmong yano habang iyong ngikwaban imsuk ngikwaban penmong yano da ka ba compromise bat ka pop kumno pinaban pensay so ya ka jingim jambi pemlaban pensay so ya ka jingim jambi lano ru em kalam kane ka bor jang ka white lam pinum laban manra jingsuk haba pidon kano ka jimmo le shumudur ya ka cancer ne ka cyst ha ka med jambi kata ka cyst ne kata ka cancer ne kata ka jimmong kanang pinmong yepi kanang pinjinjar yepi kanang pindu ye ka jingsup jampi pormit bat porsngi tathadu pileisha ki doctor ban shapui ban vengno ye kita ki cyst ne ka jingat ne ka cancer ne ka jimmong ne kano ka jimpang ka bahadon ha ka me jampi tathadu kadon kata ka cyst ne jingat pinum yo jingsup pormit pimla yokia Porsngi pemlaban leitre, pistong ban iam. Jisuang, habang isya, ya ka borjong ga gospel ban penkud yangi, hangdangin sayo jingsuk. Henry, haba ka wan kata ka jingsuk, haba ka wan hakata ka borjong ga gospel, lese kalaban don jingtod, hapadengi himmenchi para, kalaban don ke jingtod, kiinga sem jongi, Henry Jisu ukular yangi, ya ka jingsuk, lemba ka gospel, tongin duai, ba unang penkuit pura yangi tongin don kata ka mensiam ban bratlut ya ke jing chakliya na ka jingim chongi ya ke jimbam kuit na ka jingim chongi krampa utrai un pediang ya ke jingkinia ke jing tarwa chongi baro jisu bek in karku kardo yangi pensle yangi wandra ya ka white lam jang ka jingsuk ba penkuit yangi ba bengno ya ke jing chakliya ke jing sinu na ka jingim chongi krampa ngindup laban yomad eme ya ka jingkar ko jame ya ka jinga e jame ha ka jingem ka jangi enyaro ya utrai Jesu Christ Shalom amen. tangen pla ya ka jinge ka jangi ngange ha oblay upa badan bor baro unang tao ka beneng bat ka kendo bad ha Jesu Christ ukun ba marwe jangu utrai jangi ya ubala puna mensiam Bakhuid ya ubala kana ka Maria Tesoti ubala shale ben po Pontius Pilatus la sanar pana yabu ula ya platat yabu ula khiyasha ki baya haga sni ka balai ula mi pat na ki baya ula kiu shabene usham shakamon ublay upa badon bo paro nangda unwan patan bishar ikibayim bat ki baya ngangye ho mensiam Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya sila kiri koi haga jingma igi pop haga jingmi pat kado haga jingim bam jikut amen Laispa Andre Pusau
to ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jumpi kalong ka ba pediang hun ha ublay upa ba don bor ba rom To try jeng cengkenya kikti jompi. Nakabanta chero. Kabroma gerteng chungu. Kaching mentoyeng ka balang bakoi chungu. Paro koi. Kopa to pediang kini ki jingai sno bha jongi ai ba ka jingkongu hi kaktin jame kalong ka jingai ba yaine yame ha ka jingim ipan yakane da ukris utrai jongim Amen. utrai undon rank card but pim Rengkat pat piru. token diu yala ki donod Ikateu ki shao try. tongin aingu ya utrai ublay jongim Kashong hok pat kadei. da shisha kalong ka ba shong hot bat ka bade ka deiti jongi bat ka jim penim yangi hamal la ki por bat ki jaka banaingu yame ko kinrat ko pa bakhuid ko blay ba don bor bat bam jikut lemba utrai jongi u Jesus Christ namar kumba mesha ya ka balang ban kemen hagas ngi buram jongu riku jame u Benedict bakhuid Kundaro me penkalain iaka dake nuksa janga jingim bakui jangu me hikai ka dake kintin ka jingelap jangu but me sharai ka haba uyasait hakamat jame but kumda rengkat baka kinhorn jangi angel bat kirikuin ngirwai ya ka jingwai ya ro ya me kadba kalem sange ngi pen banam Bakhuid, bakhuid, utrai. Bakhuid, ublay bar. Dengan bertekidam. Daga burang jongme. Turai ublay usana. Kabor berkaburang. Turai ublay usana. Usana juno. Yaro yutabawan. Maka gerteng hujan. Nikmat bertekidam. Daga burang jombe. Turai ublay usana. Kabor bakabura. Turai ublay usana. Usana juno. ko himen ko para hagane ka por ka bakan tang tam ka bakoi tam to ngai ti da ka jingai ya ka jingang nu chungi kam karpang bandup light luit na ka jing senior bara na ka jing mlain ba senior na ki pop chungi bautrai pen perlong ingi ki bak kuit hakamacho ai ka bor jung men sim bakuit van hier halo chungi kadba utrai ublai uplai ya ka ta ka bor halor ka ne ka duan ka dupat rangkat badani upo bar kawai ai ka met bagas nam jugu Jesus Christ kana ngai bor shushu yangi kat bagi trang iau Jesu trang iau men sim bakuit halo jangi dashisha melongo bakuit katrai kat mei jong ka jinkoi barra namar katang i karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da kabapa ya umen sim jame kum ga umje halo janki bakindup ke lalong yangi kamet bakasnam jangutrai jangi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ulapdiang ya ka jingsha shitam ulashim ya upu badaka baing uyame ulakdia yavu badulai halage senran u om tu shim bato bamna kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka bayanaiti naka benda jumpi
Hakaju ke rekomendala le abam ulashim ya ka kuri bada ka baingo biang ya me ulaya ka hala ke senran u ong toshim bat dina ka nepi barra namar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jutang bate mai bat bam jek ya ka bayan pen me naga benda jampi ba naga benda ki babul ya ka ban map iki pop to le ya ka ne ban kan mau yangam ko snam bakar dor jango Chris to pen kuit yangi to pen koi pen kia yangi to yada yangi na ubamen naki kalam kajing maya jong kajing et kata sin bangi bam yuni hukum lagi dia kami takuri di benda kajing yap jong mikutra namar gata ngi ke bapen menda ya ke jingia ba ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trayo po jang jingim badia ka kuri jang jim penim ngi dai ngwaidem namar malanyu yangi ke ba bit banya hakama jamme barban shakriye me da ka bas nge verit ngi kar part yeme bangi ke bayo benda hakamet barkas nam ukris ngilong ke bela penyat le khawai da umensiam bakui Tekan mau ko traya kabalang jame kabala priyang hasatala ka parte pato pensionaya ka ha ka jingid rengkat badu Francis upaba ko jangi fadan som administrator jang diocese but bawar ki lingdo but ki riniam tekan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang but kinde ki bela yoti anda ka bakar men ya ka jimmi pat badia bawar ki bela kalat no ha ka jingi sne jame top diang ye ki shaka jing shai ka koma jame to isne yangi bad wangi kar padia me kanamba rengkat bat kamari ti so di Bakhuid ka kami jungo blai u Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat badu ki rikuid ke bela pens ngabaya me pateng la pateng ngindup long ki babet ben yo ben dalem haga jingim bam jikut bat bangini Robert pendon buram me da u kon jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhawu kallo hameyo blay upa badan bor haga jingelong kawe jungumen siem Bakhuid barro kaburam bad ka jingero junom la junom amen ko himen ko para tongin duai da ka jinge bangin dup long ki kun ki Bakhuid balait na bar ka jingsniu nginam pediang ya kawait lam jongo Jesu haka jingim haki inga sem jongi kramba ngindup yo jingkor ku ka jingai kopa jongim ba banyan kalong ka Bakhuid ka kerteng jome kanuan ka ima jome kanong ka jome haka kendo kumba habne to ai ngi minta ka jimbang jongi ka bahala ka sni patoma yang hikir kan jongi kumbangi rungi ma ya ka bales niyo yangi Padwatilam yangi shaka jimpen shoy and rate of light yangi naka basiniu. Top light yangi karpat kotrai naga jinx siniu barra. Haga jinx bone jamme, tai jinx suk jinx sign hagis ni jangi. Knamba daga jingerap ka jingis ne jamme, ni light baro bona ka pop, bangin yo jingedan aga jing jinjar barra. Kadbangi dangap kimilindi aga jinkarmen Bakhuid, but ka jingwan pa jungunong penim jangi. O Jesus Christ. Namar ka chome ka long ka chome ka bor ka boro junom la junom Kotrai Jesus Christ may ubala ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy what pay digi pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jamme badha ka jings born jamme to ai haka ya ka jingsuk bad ka jingyat le ka we katkum ka mon jamme mame uba im bado basansha junom la junom amen ka jingsuk utrai
กันดอนบาราบอแรงขาดปัดพี Rekat pi. ดับตากระจิงเอรุทรายตังอินยายมาร์กเลีย Hakumi ukun lamboro janga belai. Hakumi ubakit na ka pop janga partai. Sukitok ke bala kor shaga jing kawai janga ukun lamborot. Kekenal siapa musuh menurut Kamet berkesnam janga Chris kan rianga shaga jingim bam jika. Melong oblay jungi, melong nang sis pa jungi, melong nang penim jungi. Karko yangi, pen slay yangi dakas nam bakardor jame, pen good yangi, dakamet bakhuid jame, pen kalai ni kajingim jungi ko Jisu. Percaya ubaman, percaya kajing seniu, percaya ki pop barong, mengindup yo kajing long ka bakhuid. Ko Jisu behi ay kabor jame nang manhyar lo jungi halor ki inga sem jungi kadbangi layo pidyang yame hakani community and bakhuid Jisu ay boringi karku yaki kun ki bapang ki bashitam karku yaki kun ki barake ki kasmika pen koi pen kya yaki bapang ki batya haying ki batya ha ki hospital ki batya ha ki ICU ki ba shampoi ki ba don bon ki jimmong ha ka makeup pan ki ba don cancer ki ba don tumor ki ba don cyst ki ba don bone jai ki jingtalon ha ki shing ha ki teed ha ki dormant ha ki the cut man chungi Jisu ba ye
hai ka bor de menam ban toit na halo jangi baro patrai jisu wan shaga jingim jangi wan shaga met ka pa jangi shaga jinglong jangi shaga jingang nu jangi shaga jing tre jing pa jangi shaga jing pule jangi shaga jing tuai jangi shaga leit ka wan jangi wan yada wan sumari ngi ko jisu khar khot ngi daga sam bakar dor ga jame palai lo ngi daga jimma jaga jing sir baro naga jing so si baro ai boring ngi ko jisu pen koi ngi ko jisu hallelujah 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 jisu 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 pen koi ngi ko jisu lai lu ngi ko jisu hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Tong inya duwai. Koppa ukon jamme ula ai benda Yaka met bagas nam jangu badni yarap yangi banai binta yaka jingi jangi bakiwe pat ki parak badon kam ngi pan yaka ne da ukris utrai jangim utrai undon rain khad but pim play badon bor baron karkuyepi uppa barukon badomen siyem bakhuid ya lesuk ban pen bana ya ka kubor babha jong utrai da ka chingim ka jompi Niso ya play. Kenembar laispa arpoi.